nong comedy jong ka Bollywood uba la ithuh dur khmat lut da ka pyrthei salonsar, uba kyrteng u Anupam Kher, u la shri ïam bad pynran dur khmat dur khmut hadien ba ki snar nongtuh ba shyrkhei ki la ïoh ban ksam shapoh ka office jong u ha Bombay bad ïoh khung ruh shibun ka pisa bad ki la song lang ruh ïa kito ki reel film jong ka film thymmai jong u ka bym pat pyllait paidbah. U Anupam Kher u la shah ïong hi ngaiñ bad u la kyrpad jur ïa ki pulit ban pynstet ïa ka jingtohkit bad kem mardor ïa ki nongtuh. Hynrei tang hadien ar sngi, ka khlieh ba syllen jong une u Anupam Kher ka la tyngshaiñ biang bad u la sdang ban rymmuiñ biang hadien ba la ïoh jingtip ba la ïoh kem ïa arngut ki nongtuh kiba tuh napoh office jong u, kiba tip kyrteng kum u Majid Sheikh bad u Mohammad Daler Bahrim Khan. Ki pulit ki la ïathuh ba kine ki dei kita ki nongtuh kiba la pynma ïa ka nongbah Bombay baroh kawei, ki ju pyndonkam ruh da ka auto rickshaw ban leh ïa ki kam tuh jong ki.